Kaneka Mas Bakhuid in Trai, Nakabantai Francis Mayong, Ban Lait-ïa, Pitching Ting Ir. Simjing Rice Mas Bakhuid, no bar Lai Spa Lai Pupra. Lai Spa Lai Pupra. Wan baroko en men ko para Wan yaro jing is nei ba jing pa Ka jing I klam jing sang klam jing kut Chang u trai u bam chu kut Ngan yarwai ai ken ud ya utrai Nakamba baunang meklam wai Nasudaya maryang umudur Si usai kaperte akiklur Wan baroko en men ko para Wan yaro jing is nei ba jing pam Ka jing I klam jing sdang klam jing kut Jang utrai u bam jukun Lakak tin badu trai si junom You will hog you baduk basitom You batnganu ay bamu ay sam You barid you batlo du yadam Wan yaroko en men ko param Wan yaro jing is nei ba jing pam Ka jing I klam jing sdang klam jing kum Jang utrai u bam jukun Te utrai ka jing de isen ei Yumatla ukoi di unong wei Unong da jakari badulog Yukun swer yubasha lebamong Wan baroko en men ko para Wan yaro jing is nei ba jing pam Ka jing I klam jing sdang klam jing kut Jang utrai u bam jukun You bahok u ikai u ledon You sarong u isa u kelon You nong pop u bapli u yai mab Kemis nei u bayai le arsam Wan baroko en men ko para Wan yaro jing is nei ba jing pam Ka jing I klam jing sdang klam jing kut Jong utrai u bam jukun
ha ka kateng ukpa badu khon badu man sem bakhud. Amen. Ka jing e jong trai jing yu Jisu Christ bat ka jing e jong ublay lembat ka jing selok jong man sem bakhud kinan rengkat bat pi baro rengkat bat pi ru ko han men ko para ngin kubur yalade bang yelong kinang pop ban ngi pen map kain nak benta kina ki pop jong i baro hakmat utrai ublay Moblay un map ki pop jungi, un saja ki pop jungi baro, bamangi long sisa kita ki breu ki bukhoj, bat ki babidor, ban priang u ha ka Ïukharist bukhoj. Dak ka jing snguret bat ka jing kloy ban kala ka bamod, to ken ko hanmen ko para ngin phakmat shaublay bat ngi pan map nak banta kina ki pop jungi baro. Ngapla, haublay badan bor baro, badapi ko hanmen ko para. Bang lalai pop shibun da kicing perkat da kikten da kikam da kicing leklet da kicing le palat songa da kicing le palat songa da kicing le palat bakrau songa namar kata ngakarpat ya kamaria bakhoj kabaya sa kathe sati ya ke angel bat kirul khoj badyapi ko hanmen ko para banduai na ka banta junga how try ublay jungi Ublay badan bor baro unis na yangi. Madalama biki pop chungi. Unyalam yangi sha ka jing bom chukot. Amen. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene, go Christo isene, go Christo isene, go Christo isene, go try to isene, go try to isene, go try to isene. Go try to isene, go try to isene. Buramu blesha drum, but I can do Jisu. I keep it real, Pardon, come on, Baba. Roya Ming, Nambani Mani, Yai Pendan Buro, Mani Suyame. Go try, go blaze him blank, go pardon Borbaro, go pun Marwe Yupa, go try Jisu Christ. Go kulang bradu blay, bakit kipop rotay, go piangka jingker patos ngasanayangin. Detang mame bakhuid, detang mame utrai, uweng lahaklitam, mame ko Jisu Christ. Mame bayay long blay, ajia long kaway, baru mensimbaku dekat romupa. Amen. Dongin yaduai, todon hajan kesakri jongme kotrai. Batu ai ba ki pekerpat kin shem yame ubasbon barbor ba ha kitu kisngi krau bandan bat me kumunong tau badunong sansyar men pentamai ya ki ki bamela tau ban men rikop ya ki bamela pentamai dau trai jungi Jisu Christ kun jung me ubi imbat bat sansyar rengkat bat me ha ka jungi long ka wei jung moment sembakut Ublay junam la junam. Amen.
Kajingpuli nagi kitab Isaya. Trai ongkumni. Hei jar ubasliang tuan Shabadon ki Bad uta ubamdan pisa ali tuthid batubam. Ali tuthid yakawan bad kedut klem pisa bad klem dasiu. Balai pi pinut ksan yak pisa jong pi haki ki bomdong jinbam. Bad yak jing tre shitom jong pi. Nak benta kata kubom penhun Shashkor kindiat yang patubam ki kebabha. Pat penhun yaladi hakajingbam kebas pasingem. Pensha yala kashkor patuan shanga tusngap bakamensim jong pi kandupim. Pat nganete epi kajutang kabande jinom nama kajing jing isne kebas kem jonga ya udabit. Kakdin jong utrai. Isungo ya ublay. Mabar praspa repusan. Praspa repusan. Ngin rai antifon baar. Praspa repusan. Rai antifon baar. Bahaga ki jing rai jong Sngi yang ibaro long Trai jan baro bawat ya kikmat baro kikmit syame kikmat cintau baro me ai ba mai sayaki ala ayom gershan utrayaki baswai kentiu ki bakulon plit tiu ai utrai jingkwa baro bahoka ki jing rai jong Sngi yang ibaro long Trai jan baro bawat ya bahoka ki jin rai jong Sngi yang ibaro long Trai jan baro bawat ya ayu Trai jingkwa baro joki ba ija sngap ki bakang ha upelat bahoka ki jing rai jong Sngi yang ibaro long Trai jan baro bawat ya Kajingpuli na kashiti Paulus Bakhuid sa kikristan harum. Ko para manuban pinklat no ingi na kajing Ïukharist hato kalanat ni kajinjar ni kajing banben ni kajing tangan ni kajing lingkhuid ni kajing ma ni kawat lam. Hakini ki baro ngilong kampalat banya kinong job da uta ubala ingi namar ngatips kam ba dan jingyap lemni jingim. Lemni angel, lemni borsen shar, lemni ki ba menta. Lemni ki ban sawan, lemni ki borba, lemni kajing kenjang, lemni kajing jeliu, lemni ka ha kajin tau, baro kawe, kabanla, ban penyaklat ingi,
na ka jing it ublay ka bahau Christ Jisu utrai jungi ka ktien jong trai Yisungo iau blay. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ubriu tang dauk pum. Hendrei aman la kaktin ke pamina ka shentur jong ublay. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Trai udon rain God but P. Ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum o Matthews. Ka buram hame hame ko ko try. Hakata kapor, habau Jisu la yosngeu shapang ka jingyap jong Ioannis Baptist. Ulami no nangta dakaling. Badolej webreu shaka jaka bakenja. Henry habaki pajba kala yosngeu shapang kata. Kilami na lakishnong bad kila bod yu da kakjat. Habau la hiar na kaling ula yo I ki pajba babon. Te ula dap da kajingis nei yaki. Ula penkoj yaki bapang yaki jingpang chongki. Enda la kamno kasngi kesenran kilawan suu bat kilaong. Kane kade kejaka bekenja sakaporo kalapalat menta topano yaki pajba bakin yalej sha kishnong. Bat bakin tejen bam na kebenta yalade. Ujisu long kim don kam ban lej piken to ai ba kin bam. Kilaong hau hang ne ngidon tang santli kikpu bat atali kidokha te ulong wan ra yaki hang ne hanga ulapa yaki breu ban shong hau plang nang tau la shim yaki santli kikpu bat atali kidokha ulakmet shabneng bat ulakrku bat ulakdia bat ulai yaki kikpu ha gesenran bat kesenran kilasam yaki hakipajba. Bat baro kibiabam haban dakdang. Bat kesenran kilalum kat ar shang kilingkot lengkai kibatam. Kirangba kibasyong bam kilong kumba san hajar ngut. Klem da ken yaki kentei bat ki kena. Ka gospel jong utrai. Kajingero yame ko Chris. Kohan men ko para kakti nublay bamanta kasngi kabang yos ngeu na kajing pulay ka banengkong kajing pulay ka baar bat kumjur ka gospel kayethu yang abade pi lani ka bata yang abade pi bau Jisu udon ka bor ban ai ya ke e ka bama pi pipan ban ai ya ke e ka bama pi don kam Jisu udon ka bor ban penduna ban penbiang ya ke e ke ba piduna ha ke jing im jong pi lane ban ai ya ke e ke ba ma pi pim don ha ke jing im jong pi kane ga dei kaktin ke ba ublei ukran hangi lengba ke jing pule ke ba manta ke sngi kerpang ya ke jing pule ke ban kong yos ngeu ha ke ba kong balai pi don kam ban penlut pisah ban penlut ya ka spa ka peu ke jing pi ya ke jing don ke jing em ke jing pi ya ki e ki bajong kane ka prathei ki bomla ban penhon ya ke jing im jong pi namar ublei udon bad ublei ula ban a ya ke e ka ba pi don kam ya ke e ka ba pi pimhon ha ke jing im jong pi u Paulus ha ke jing pule ka ba ar yos ngeu wong
manobala ban panyakhlad yang badu blay hato kaspa hato kahajar jong kane kepertei hato kejing jenjar jong kejing jungi kine kimla namar ublay udon ban pendab ban penbiang ya kejing jonga berkumjuro ke gospel ngios ngeu u Jisu menta kesngi u sa ya kito kisan hajar ngot ko henmen ko para kane kadai ka we ka kam ka bakra ka kampala ka bakrau ka bau blay ule upsa ya kisan hajar ngot ki breu da kita kisan teli ki pu batang ateli ki dokha habau Jisu uyakren bat kisenran jungu haba kisenran jungu ki ong pano ya kini ki breu ba kin leino shala ki snong ne ba kin leit sha ki sor la ne kinong ba banwat jing bam yalade hanrei Jisu wong yaki piken pidei ban ai jing bam yaki kisenran pat ki kuslai kumno ke nyila ban pendap jing bam ya kine kisan hajar ngut ki pajba namar yalade ngim dan jing bam ban pendap yalade ban penkenang yalade kumno Jisu padu wong piken pi hab ai jing bam yaki u Jisu utip ya ke ba kisenran jungu kidon lane baki kimdon den matak dau Jisu wong wanra yang kat ke ba pidon ha ke jing jung pi lane kat ke ba pidon ha ke pela jung pi wanra hanga ngan tim manga ngan le manga ke ke ba don kam na ke banta jung pi ban na ke banta kine ki pat ki jong ublei ko hanmen ko para kane ke de ko khubor ke baneng kong ke ba Jisu ukwa ban khot yang abade pi ban ai yang abade pi ke ke bangi don ha ke jing jungi yole se kam de ke ba penhun yang abade pi ke bangi don ha ke jing jungi yole se kam de ke ba pen kemen yang abade pi ke ba ngi don ha ke jing jungi kamla ban pendap ya ke jing don kam junga ba jong pi de matak dau Jisu ong wanra ya kita baro hakti jonga aya kita baro hakmat jonga ladau pi wanra ya kita ki baro ki bama pi don tang kendiat ngangan penroy yaki ngangan pendap yaki ngangan penbiang yaki den matak dau ki senran ki ra ya kita ki santeli ki pu bad ateli ki dokha u Jisu penroy yaki bad kila aban pesada gitu ki pu bad ki dokha ya ki san hajar ngut ki pajba ko hanmen ko para hakajing junga bad jung pi hakajing mamarwe jungi hapo ka yinga sem ga jungi haka imlang ka salang ga jungi haka balang ga jungi klempep ngiduna hakibon kiliang ladang ipik hakiliang jong kitalen jungi lane kita ke sap ki pong ke bangidan lane ka jingnang ka jing start ka junga ka jungpi lane ka jing shempang ke bamanga mapingidan kilong ki baduna adu kata kine baro kimla ban pendam ya ka jing don kam bamarwe junga kine baro kimla ban pendam ban penbiang ya kijing don kam jong ka ying gasam jonga kini kijing don jonga kimla ban pendap ban penbiang ya ka imlang gasalang ne ka balang ro kumju henrei Jisu ong wanra ya kita baro hakmat jonga ngangan penroy yaki ko hanmen ko para kane kadai ka bamangingi dai banle baro kijing jong ka ying gasam jong pi baro kijing duna jong ka ying gasam jong pi baro kijing pang kijing shitom jong ka jing jong pi jong ka ying ka sam ka jong pi ka jing klumar jong ka jing ka jing klumar jong ka ying ka sam jong ka balang jongi ngidei ban ra yaki ban bu yaki hakmadu Jisu ngidei ban IT yaki hakikti basbon jong Jisu u Jisu klampep un penroy yaki u Jisu klampep un pendap un penbiang ya ke ke baduna ngim don kam ban khuslai hanrei ngidei ban don tang kata ka jing kajing shania bat kajing kloy banai ti yakine ki baro hakti jung u ko hanmen ko para kumbangi yo sngew u Peter u Petrus uang hakashiti banang kong jung u Peter hakashiti banang kong jung u wong kalanong kabasan kalan kabahnya wong IT lut ya kajing sngew si IT lut ya kajing sngew diaw IT lut ya ke ba pishem ha u Jisu ko hanmen ko para to ken menta kesngi
habangi pa yala ka jong ka jing im lane ka ing ka sam jing ngi don kine ki eke baro hanre ngin ra yaki ngin kentiu yaki ngin bu yaki hakmat utrai Jisu u Jisu unle yak eke badan kam nak banta jonga ba jong pi ko hanmen ko para ngiyos ngeu u Jisu u shim yaki to kikpu u shim yaki to girokha u ra yaki sajrong balay ra yaki sajrong namar uduai namar upan kabor nau blayuk pa lada manga mapingim ra yaki hajrong yaki to gijing gijing jinjar ya gijing pang gijing shitom ya gijing duna jongi ya gijing tulot jongi yaki to gijing nang gijing start gijingi yaki to gijing shampang jonga ba jongpi lada ngimra yaki hajrong kumbara utrai yaki to gikpu bar kito gidokha lada mangingim duai hakmat utrai baro kita kin salong leno u Jisu ko hanmen ko para u IT lade na kabanta junga ba jongpi balai u IT na kabanta junga ba jongpi yalade namar ba udon ka jing isnei na kabanta jungi kumbang yos ngeu na ka gospel hi ka bamanta ka sngi na basdang junga gospel habau Jisu u yo iya kine ki pajba ki wan shu u Jisu u dap da ka jing isnei yaki udap da kajing isnei na kabanta junga ba jongpi den matakadaw ngi dei balong kum kine ki pajba ngi dei balong kum kine ki sanran jong Jisu kum kine ki apostol jong Jisu lech sakmat jong Jisu ra yalade ya ra ya ke ba pisham ya ke ba pikendu ra ya ke ba ngingim don hakajing im jungi hakmat jong u hakajing duwai jungi klempe ma u badap da kajing isnei un ai ya ke ba ngidan kam un ay ya ke ba mangingi pan o ke baduna utrai utep un sapendap un sapenbiang utrai un sapenroy ya ke jingduna ka junga ka jungpi den mata kadau ko hanmen ko para hakapor basungsi shania ya utrai hakapor jong ka jingpang ka jingshitom shania ya utrai hakapor jong ka jingduna ka bam kadi ka kup kasam kaspa ka peu ka hajar ka tengka shania ya utrai utrai utep utrai uyo ilot ekita ki ek baro ngingim don kam ban kuslai han rengi don kam tangga jing syania hau nang cha paru Jisu ukwa yang abade pi bangin ya samlam ya ke ek bangi don ha ke jing im jungi kisan ran jung Jisu wala da ki don tang santeliki kpu tang ateliki dokha han re kim syam labu yala de yakito ki ek baro habau trai wong ki wan ra ya kito shanga ki wan ra ya ki IT ya ki hau trai ngama pi ko hanmen ko para kanai kadai ka ba mangi ngidai ban le ngidai ban ai ngidai ban sam kat ka bangi don na ka banta jong ki wei ladang ilong kita ki breu ki bakloi ban sam la ne ban ai ya ke ka bangi don na ki wei utrai unang penroi susu ya ke ka ba mangi don ya ke ka ba mangi ngi ai ha ki wei den mata kadau ko hanmen ko para kanai kadai ka jingkhot jong Jisu yang abade pi kanai kadai ka jingkhot jong aktin jong blei hakane ka sngi yangi kane ka bangi dei ban le man ka sngi haka jing em jongi IT ya ka ba pisham IT ya ka jing duna jong pi how try haka jing duai jong pi but samlam kat ka ba pidon haka jing em jong pi namaru try un penroy ya ka ba pisam haki wei utrai unang penroy ya ka ta ka generosity jong pi ya ka ta ka jing kloi jong pi ban samlam haki wei token ko hanmen ko para ngiduai na kabanta kine ke jing hagane ka sngi ngin khabri bela ge jong khmat ngin pet ngin pusan yalade hato ngilong shisha na em kum kine ki sanran jong Jisu kum kine ki apostol jong Jisu ki baparkhat na kabanta jong ki wei pat en yoro ya Jisu Christ amen in pla ya ke jingi dak bing ruai ya ke gredo lai spa andre puwe ngai ngai ju play u pardon bor no tau kap neng bat ka kenda
Nge du kun mar wei chong u trai chong u Jisu Christ la punya uda umen sim la kana marite soti la shale ben shasa napna bala shayab namar chongi asgi balayula mepan adin kata ukil syabneng usyong akakamon upa unwat padban bisyal yangi ngangeda umen Bakhuid abalang Katolik Bakhuid ajing mapop ajing mepat badajing im kabom cukup. Amen. Kajing duwai kirungin ko hanmen ko para bait ngi yalum lang hang ni ban rakhe ya gijing maya jong gijing suspa jongi namar kata tongin pan noble badan bor baro baya ka perthei baro kawe en ai na kine ki umpoleu jong gijing kurku bad jong gijing pen im Nagbenta upa Bakhuid jungi ubishop jungi kiling do bat ki katekis bakin dup sumating ban pesat ning kong yala ka jang kamansim bat ban yataria ka jingbam na ka benta ki briu jengki kakitin ublay bat ka Ïukharist ngi karpa de mi kutrai na ka benta ka ni ka rempay ka stan jungi bangin dup wan kloy sya ka jingele niam sngi utrai da ka bakan mau ba utrai api ngi Bandan hakami jing kawai ba ula pun kre ngi karpa de me ko trai Nagabanta iwe pa iwe nangi bagajing e jong kre sengi kando pen ke yangi ban next cam badu baro shilenter sing em jengi ngi karpa de me ko trai Nagabanta bun ba hakane ka clip mat kibasha jing et Bakindup hai shau trai tagajing shania habakar pat banyo kajing bam man kasngi dagba shania scam bau trai unwan yarap yangi hikar pa de me ko trai nagabanta ki batngan sim bakindup diang ya kajing bam kabau blay un ayaki karkum karukom basaindor mo u bakindup sham ya kajing Ïukharist badba un tup ya lamnya ki shagajing khawai beneng kabashi junom ikarpa de me ko trai ngi duai nak benta gajing suk setelah ke perthai kerpang gitu girik bedang dan padang gajing yale thama berkumjur ngi duai nak benta kari gajing India kepada na padang gajing ya kanat kepada na padang gajing bom yasuk ai bo trai wan ra gajing suk kham tame gajing snutu gajing sempang ya kenong yalam jong kari jungi ngi duai nak benta ki ingke sam ki badan padang gajing ya pat gajing ya pra ki bom dan jing sok ha gajing im gajing ki pok inga sam jung ki ngi duai nak benta gajing sok ha gajing im marwe jung yer kumju ai bo Jisu badus im jo gajing sok nun ra gajing sok ha gajing im jungi ha ki inge sam jungi ha ka re jungi ban ha parthai hi barok we ngi karpa ya me ko trai ngi duai nak benta kito kiri kham tame kito gijela ki badang dan hapadeng kejing kejing jenjar kejing selai kerpang ai bo trai un kta ya bon ki breu ya kebon ki mensem bakila ban ya snok tilang ban ya rap ya kito ki ba
ดูนอกิยิงกิซัมหากจิงสเลจงก็บักกินยอเอกบัมกดิก็กุบกิซัมบักกินยอกจิงสุมารงีกระปาดยเมก็ตราย Ïukharist me ko Trai. งีปานก็ตรายยกจิงอิสเนจงเมกันดอนบัดกิปายจงเมกิบาดูวายขนังบายากบาวัดฮักยกจิงปัสยาวจงเมกินลาบันยอดักจิงสบนบักลอยจงเมงีปานยกเนดาวคริสตรายจงงีอาเมน Lai spa in your pukandai. Lai spa in your pukandai. Riang ko pa yu pu batlem medu kunu balaknya jing terwa ai ngu ame blay bayim bad basisha yang namarga pokasang yang namar bayadon lang kiril nget krisan baro badang imbat baklano kan mentor Toduai ko para bagai jeng kenya jeng abad jeng pi kan long mapriang hona kemadu blei kupa badan bor baro. To Trai pideng jeng kenyani ti Jeng jong pi na kebanca ke jeng robat berombat kerteng ke jengu kai jeng mentoy ngi bad balang Bakhuid jengu baro kawai. Tos ngustan ban penkhut yakine ke jen ai ko Trai ngi kerpat bad da kebame pediang ya gejing terwa jong gejing kenya bakan jaman sim to penjana yangi banlong gejing terwa bom jukut hame dau kris utrai jongi amen utrai udan rengkat bat pi rengka bat piru
Token tu yalaki donut. You can do your key shout try. Tong ngai ngui trai u blay jongi. Kai song hok bat kate. Da shisha kalong ka basong hok bat ka badai. Ka dai ti jingi bat ka jing penim yangi. Haman la kapor bat ka jaka ban ai ngu yame ko kan rat ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bom chikut. Namar me im me bat ngi khi bat ngi long bat kat ba ngi dang don ha kane kamet ngi yomat om tang yakabor jong ga jing suma su khair jung me man la kasngi hanrei wat man tahiru ngi yomat lapa yakanong muna jong ga jing pen em bom chukut namar da ka ba yop diang yakiso nang kong jong men sem daw ba melapen mi pat yo Jisu na kibayap ngi kermen ban yo banta shijinom ha ga jing maya paskha bat kumta ngi pertajam ha ga jing leniam bakmen kat ba rengkat bat baro ki angel ngi penbena ya ga jing ya ro yame Bakhuid, Bakhuid to try, Bakhuid to black pipe, black but protect it up, Dakaburam Jome. Royo sana shadrom, Royo sana kremkun, Royo sana you play to know. Ya royo tabawan, akakerten mu try, blank but protect it up. Dakaburam Jome Rayo sana shadrom Rayo sana kremkut Rayo sana yublay chunom Dashisha melong Bakhuid ko try ka thamei jong ga jingkhuj baro Namar kata ngi kerpat yame to pen khuj pen kentang ya kine ge jing terwa jungi dak bapha yaman sim jungme kum kam cher halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jisu Christ Hakapor baladino yu badala kamon snobha ula pediang ya ke jingsha sutom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran ong to shim batabam nakane pibaro namar kane kalong kamet junga ya keba NIT na kebenta jongpi Ha kajukur kam endala layabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi nakane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bat bom jukut ya kebaen penmi na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta kajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya chong kajing Ipen na ya jing yap chong me ko try ba Ipla ya kajing me pa chong me Adu ba men dawan Adu ba men dawan
Namar kata ngi bapan menta ya ka jing ya pat ka jing mi pa jong u ngi trwa ha me ko trai yok pu jong ka jing em bat ya ko khuri jong ka jing pen em ngi dai ngoi dem namar male nyeu yangi ki babit ban yang ha khmat jong me bat ban shakri ya me da ka bas ngoret ngi karpa ya me bangi ki bayo ban ta ha kamet bat ka sna mo kres ngi long ki ba la pan ya tali ka wei dauman sem Bakhuid to kan mau ko trai ya ka balang jong me kabla priang hasatla ka perthei bato penjana yaka ha gajing ej ringkat badulyo ukpa Bakhuid jangi ubulbet ubishop jangi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo to kan Mawkhlam ruya ki henmen ki para shenrang bad kan thei ki balyot ya dak bakramen ya gajing mi pat bad ya baro ki balklat no agajing isnei jongme to priang ya ki sha gajing shai ka khmat jongme to isnei yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bad kamaria thi soti Bakhuid ka kmi jong oblei Jisu Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bad baro Crucifix ki balapen sung bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing em bom chukut bad bagin yiro bad pandon burom ya me daw kun jong me u Jisu Christ. Dau lem badu bad hau kan long ame blek pa badan bor ha gajing long ka wei jung men sem Bakhuid barok beram bad gajing ro chunom la chunom amen kumblah hukum yang ngi daw nong pen em bad kumblah kai ngi dik tin blai ngi nod banong kok pa jungi uba habeneng kalong ka Bakhuid kerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka kendeu kumba habeneng toa yengi menca ka jimbam jungi ka bahala ka sngi batama yengi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi ke beles ne yengi badwad yalam yengi sha ka jing pen shoy henry depan la yengi na ka basneu to pen la yengi ngi karpat ko trai na ka jing sneu baro ha ka jing spon jong me to ai jing suk jing sa nya ki sngi jongi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin lai barabor na ka pop ba ngin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dangap khmelen ti ya ka jing kerman Bakhuid bad ka jing wan pat jong nong penem jongi u Jisu Christ namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor bat ka buram chinom la chinom ko Trai Jisu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga nga ayapi wat pe ya ki pop jongi hanro ya ka jing e jong ka balang jong me bada ka jing sbun jong me to ai haka ya ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me upiam bat basan shar junom la junom amen ka jing suk Trai ka dan barabor rengkat bat pi ong ina Trai ya ka da ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bat pi jing suk bat pi ko kun lang bro du blay make it keep up Sen yangi ko kulang bradu blay make it keep up to sen yangi ko kulang bradu blay make it keep up to I Jisu yangi. Hakmi ukun lang brod jong oblay, hakmi ubakin no yakipop jong kapertay, suk yangi blasakot sa kaneke jong kawai jong ukun lang brod. Okan rat gam song hak mamanrung hapok kaying ka jonga, hanray suong tang naktin kamansim jonga kan sakya hi.
Kamat bat kas nama Kris kan ribat kan ngilam lingi sya kejeng bom cukut. Amen. Spark kan dai punyo. Ngalo pujing jarbawan syanga ulam tiang jarubangai danga ulam sliang Syanga lemda upau kring yau ngan pen mi pad yau ngan pen mi pad yau ngan pen mi pad yau kasih kadu upu banganai ulang sisa kado jangan jaru babam yune upum unim junom la junom unim junom la junom ngan pen mi padya ngan pen mi padya
pen mi pan ya akasi kadu lemda pibam yakado jangu kunu breu penamim lemda pidi kasnam jangum imla banyo jing im imla banyo jing im and pen mi par ya and pen mi par ya and pen mi par ya akasim kadu kado jangade sisham kajin bam kabayai penim kasnam jonga kalong sisham jindi kabayai penklan utabadiai kaunim kan pen mi padya kan pen mi padya kan pen mi padya akasim kadu kumba upa ubaim ulapa yang asyapertai ban nga im da ujunam kumta ubabam yang unim junam lembat ngam ngan pen mi padya ngan pen mi padya ngan pen mi padya akasim kadu. Kaslashes pan rupsan. Kumensim ukris tupin kujenga. Kumed ukris tupin imenga. Kusnam ukris tupin dabenga. Kumnakrung ukris susajenga. Kujing shal ben ukris tupin kranjenga. Kujisu babha to shashkorenga. Hapok kujing mongsungi to ayenri. Watshayenga ban kadno nami. Now no shin baman to dayenga. Atmir kujing yap to kwadenga. Badong bagan wan shambi, ringkat bekir ko sumbi, nantuwi junam la junam amen. Hakmi kujisu babha babatyang tam, ngadam krobak mat sumbi, badagajing tarang basharan jukumasim junga, maduay bakar pademi, Invention gidinud junga, yagijis ngobayim jogajingit, kajingkar men bagajingi, ringkat bagajing slai bishisha, nagbantal kipo, balkamam baskam banay bahano. Kaba ko aladehi, tagajingi bajliw. Dagbak mo kitagiti, iba David no tulpa, haslam balak ren shapang jungli, ko Jisu babha, kila sam kikti bugizadjunga, kila nyew kishing junga baro.
Tong ini aduai. To senran lenti dagajing yada bayai jung me kotrai ya kitu gibapan temai dagajin ai bakan jabaneng bato ai bakitu bamem ju sange ban ejirhem kin kalalong gibabed ya kajing suspa bom jakut dau kres utrai jungi utrai udon rengkat bat pi ublei badan borbaro unkur kuya pi pa badokon badaman sem bakut Amen. Tulisuk, basakroy try, dagajing jung pi markaliang. Nisnamu yao blay. Sao spark can die. Jinker ku to take her high. Jingai yang ipen slay. Jinker ku to take her high. Banyai saju nombat ngi. Doan rakak men kasukasan. Doan rajing iklam wai. Jinkerku to take a rhyme. Jingai yang ipen slay. Kajing it could try to tem. I can do it man lakas ngi. Kajing it could try to tell. I can one ban sabat ngi. Kring yang ishameda kajing it bangin laban ikelnyang. Kajing it could try to tell. I can do it man like a sea. Kaburam hakpa berkun hamat sim Bakhuid. Kumaralong haba meningkong. Kunjuk mental berabur. Jinam la jinam. Amen. Kunurut Bakhuid tamu Jisu. Kumaria kami Sngi ulam. Ko ki engel berkiru Bakhuid barok. Kuain kebentai cungi. Hakristeng kupa berkun hamat sim Bakhuid. Amen. Ini roh Trai Jisu Christ. Amen.